Kublai pi baro kani kadai ka darshan Meghalaya bat ngi priang smobhai pi sha kani ka thup khubor menta ka janmit bara shwa bangin phai sha ki khubor ki bamnya ngi ne pet chwai ki mat bakongsan Penpau ka President Kari ka Draupadi Murmu ba ka jing bishar nia ya ki jing ai jing tip bat ka jing pentri kam ka shong kat kum ki program ki ban kentiu ha ka yo ka kot jong ki briu Kut no kashat suk minsim hamadan waking jayau. Ki pulit kin hab ban penti kena ban don kinu ki jingpen kulmar ha keleng ki jakat hep vote ong u Superintendent of Police u Rituraj Ravi. Larake ya ka ronggali bihu ha Meghalaya ka balong ka jingle enyam ka bakongsan jong ka jela Assam. Bat ka jinglong jingman ha ka jela kadang biang ong unong lam ketien ka seng NPP uba HM Shangpliang. Kikubor kibabnya. Ka President Kari ka Draupadi Murmu kalau ong ba ka jing bisha benia ya ki jing ai jing tip bat ka jing pentri kam ya ki jing shisha ka shongkat kum ki program ki ban kentiu ha ka yo ka kot jong ki briu kalau ong ba ka kamram jong ki officer IES ki badang kena ka long ban wanra ya ki jing ai jing mut ki rukom tri kam bat ki wei Ka President ka Penpau ha ka jingelang jong ka Probationer of Indian Economic Service ka balalong ha Rashtrapati Bhavan hene ka singi. Kalau ong ru ba ka yo ka kot kalong ka bakam kongsan ban kentiu ya ka rihi barok kawai. Ya ka shat suk mensim la ne ka jing ai ngo aidem ka bashisien chisnem bala penlong da ka seng khasi kme maukhar shilong kala poi sha ka pukut hinen ka sngi hamadan waking ka bahajiyau ya ka ne ka jing le nyam la jupenlong man la usnem ha upna yayong ka balong ka jing shat yong jong ki khasi shinrang bat kin thai lingba ka jingput ya ka tangmuri ringkat ka sing ka nakra Ha kasni penkut ya gane ke jingle nyam ki lodon da ki hajar ngut ki patba ki balawan nakeleng ki benta jong ka jilla ban yalum lang ha kate ka madan na ka benta ban sakhi ya ki jingshat jong ki nongshim benta ki baladon praspa ngut ki nongshat kenthai bat praspa khatlai ngut ki nongshat shinrang Ka jingelap election na kabenta ka wat ka beningkong jong ka Lok Sabha kan kut la shai ka sngi ha ka ba ka East Khasi Hills kan long ka ba kham khlut u Superintendent of Police ka East Khasi Hills u Rituraj Ravi ulo ong balapen kre kumba pra perton sipai CAPF ki ba onbu khnang ban penyat bet ya ka jing tap vote ha ka bai dei ba ki jingja ha Shillong Parliamentary Constituency u SP ulo ong ba ki pulet kidang penlong ka jing tokit halor ki te khubor ki balami Ki pulit kidang bishar thu ru khnang bante lakam ya ka jingsam pisa hashwa ki election. Situation in Shillong and East Khasi Hills district, we are observing highest vigil and we are taking out route marches with the help of the companies of CAPF that we have received and we are ensuring that no untoward incident takes place in the district. So regarding flow of money or checking of vehicles and checking of persons, number one, FST, SST are doing their job. Number two, police nakas are there and they will be there till polling day. Number three, that with the help of CAPF companies, we will be taking route marches, flag marches and ensuring that overall law and order situation remains peaceful. Ya ka ronggali bihu ka balong ka jingle enyam ka bakongsan jong ka Assam ka bihu ka dei ka balaraki ha Assam nalor ka Assam ka jingle enyam ya ka bihu la jupenlong ha ki jingrakhi ki barit lani ki bahe ha ki weipat ki jilla jong ka than chatai la mingi ha Meghalaya ka balong ka wei na ki jilla ka bahap ha ki por ki ba menshwa bat ka Assam la rakhe ya ka bihu da ki nong shong shnong jong ka jilla Assam ki badon ha Meghalaya Ya ka jingle nyam ya ka bihu la penlong halaban Bishnupur ha ka ba ki rangba ki kenthai ki samla bat ki khna ke le shim benta ha ka ni ka jingshat
of Assamese community, and like many other communities, the Assamese also they celebrate Rangali Bihu throughout the state of Assam as well as other states. In fact, throughout the world, wherever the Assamese community is there, they are celebrating this Bihu. Here in Shillong, we are celebrating since 1956. It's very old during Assam time, and we have been celebrating for a long time. And this Bihu we started in Garrison Ground, then Lady Hyder Park. Like that, ultimately we are celebrating here. Kaseng Indian National Congress ne kasngi kala penlong ya ka rinsan ya lap election ha ka snong maudo ka Baharam Rai Jerngam constituency Jongka West Khasi Hills district. Ha ka ne ka jingalang la don ki pat ba nong Kershan Jong ba Vincent H Pala ubalong ukertong Jongka Seng na kabanta ki election MP ki wei ki bedon lang ha ka ne kasngi ki long ba Gabriel Walang MLA MDC Jongka Nongston constituency ba Bormanding Nonglang President Jongka District Congress Committee bat uba JTS Thongni ubalong UMDC Berim ka Ramrai Jerngam nalor ki weipan. Kawanan penjenjang itu yang paling bagus. Ini benar kakir. Gomba filasanya ia kasih Kongres. Jaya ia kasih MP election. Kapani kawai kabak kerbang. Kami melalui ini, lalu bila pengesan berperang, lalu pun jauh bila perang. Kalau gomba pengesan yang mau ini. Lalu bila berperang, lalu pun jauh bila kata bom. Kemudian berkepat di perlok ini. Kata ini kepenskam yang mudi, yang ke BJP. Namun makiru yang terilang dewan hangi. Hadas state kejami. Apa lama? Ha kabayday bat ka jingelap election na kabenta ka Shillong parliamentary seat ka Umsning Block Congress Committee kala penlong ya ka jingelang patba Hamadan Umsning Ribhoy District ne ka sngi. U MLA ka Umsning u Dr. Celestine Lingdo u MLA ka Mauhati uba Charles Marngar uba PNCM bat kinongyalam Jongka Seng kilaydon lang ha ka ni ka sngi. Haba ay jingkran haga ni kasngi ki MLA kila kran shaphang ka kam kabrale da ka seng Congress hagi ni ki khatsan snem UPNCM ulapen pau shaphang ki mat ki bakongsan ba ka seng Congress kala le ha ka bayday ba ka jingeda ya ka hok jong ki jat benriu rit pat kumjo u Dr. Celestine Lingdo ula batay binya shaphang ki mat trikam jong ka seng Congress Yung pando yang kajing syakri mulai berlari yung pando yang kayok pateng kajar pateng dari namar hinong temen balabu daga Kongres Parti hagi provision jongka konstitusi juga ringa. Bunanying ya sentra men stem sikilo de sispa senja men ar stem sispa apo mentau stem pat dak hong kong tang salpo tika sikilo manobayam de kinomra patum kini ki apo kasorkar Kongres ka ong daan ni fawanra Ladaka hiatan kata kasorkar kan kip ya kita kimat. Lai teli ki sengsan perthai hinin kasngi kila penlong ya ka jingelap election ha ka snong kinshi bahap hapo ka Mauthat Raishan constituency. Borok ki khot jongki ni ki sengsan perthai bakin thup ya ka Indian National Congress ka National People's Party bat ka Voice of the People Party kila pan ya ka jingkershan na ki patba na ka benta ki kertong MP jongki bat kila kintu ya ki patba ban thap ya ki vote ki jongki ha ki kertong jongki. Paling juga parti NPP makin anai kesingkatan menyebar kata dan pemirsa berkata kembali kapal kapit kabiang jom kerja mereka sendiri. Asna terwujud di Kongres kampanye lawan Indonesia kebahagiaan ini Pak William yang kita itu kebahagiaan semua. Nuan sepi dekat dolor bersore tak kebesukia. Mengyang leyei kat pangyang dan kapon. Bangilum babi nyoi. Kilo kita yang sisa. Bangilum syak pen kami keciwa cuba kan malabun keciwan pe kanabun. U sembut Menteri Rangba bat ubalong ru u National General Secretary ka Seng National People's Party uba sniaw bahalang dhar
ulama hamjer yaki patba hakarensan yalap election hinin kasi. Haba penpau ha gejingelang patba kabalalong ha nong pihak community hall ubat har ula kentat ya kejingkenok bamsap ya kaseng NPP kabalayalam ya ka sorkar MDA namar kene kadai tang kabut ban khur jingjob ulama hamru ya ki patba bakim dei ban ngat ha ki jingriampa Katba UMLA jong ka jowai uba wailat Miki Shilla ula penpau halor ke jingno senyang keseng NPP haka roy kapar ya ke jela hakini ki Henrius Nem ki blayo sensyar. State the government of the political family having a piece of how many even more from job you will connect direct majority can be will give one yaki scheme of how now you to get the come from something wrong. Hadin ke jingja ha ichamati bat ha shillong ha ke bagladan laingut ki nong bela ki bala syak penyap ha ki arteli ki jaka unong aiktien keseng NPP uba HM Shangpliang loong ba kini ki jingja kim don jingya daya bat ke jingelap election. Ha penpau ba ke jinglong jingman ha ke jela kalong ke babiang uba Shangpliang ula benrap da ke boong ba ke sorkar kala khmi tho halor kita ki jingja. La ban penkan mau bagi angut kinong bela kila syak penyap ha ichamati ha ubenai balala hadin ba ka don ke jingeki persyak halor ke CAA bat uwei unong bela ubala syak penyap ha maulai mauro ka baha kene kenong ba. I would not like to subscribe the recent incidents, anything related to the polls. I think that is a very, very unfortunate incident that has happened. Wherein the police are investigating into the case of the tragic murder of one labourer, for which we are all very, very concerned about. The law and order in the state is pretty good. The government is keeping a very close watch into the developments on a day-to-day basis. So I think we see that there should not be any violence or any problems or any clashes where the election is concerned. Habayday bat ke jing ngulem ke bokongsan nakamenta ke bha kamiat jong ke emlang ke saklang bat ban kentiu ya ke pule puthi ke Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKJGP kil ais ngobha de ki met bat ki ben shaka government LP school pahams em hari boy district balalam khmat do president jong ke North Khasi Hills District Unit uba Louis Star Lingdo lembat ki dekhot ki nong yalam jong ke FKJGP kila kendo ya ki bor penia jong ke nika school ban ai ya ki khat santeli ki met bat ki ben ka jing thmu jong ke nika jing ais ngobha ka long ban pentikna ba ki khna puli ha government LP school pahams em kin lat na ki no ki jingduna ha ki jingdan kam ban yarap ya ki bakin ya chakmat ha ka pule puthi Hai nakanika basic school kila don try ki officer ki engineer kila ni nakanika school kapa nabdu matra hakini ki area nongpo nimpat sudah government school di tangan ngoi la nong ta kali chai de ding brainstorm jam kinangkai ki kila permit school ki nongyalam ba pet ya ke officer buat kontak mentangin yepet ya ke jinglong jingman ke sunmeneng hanong ba shilong ka jingshit kalong arpusan point r degree Celsius bat ke jingkriat kalong khatsan point san degree Celsius ka jingsngem ka hau kalong nyopun rio nakashispa menstep bat nyopu ar nakashispa janmin ka jinghap slap kalong 0.0 millimeter kala bandon ke jinghap slap ka malumala haki babun ki jaka Shwawan poi syaka bakut jong ketup kubur ngin yapet biang sasisien yakimat bokongsan
เป็นเปล่ากับประธานกรีกับดรอปตีมุลมุยบากับจิงพิชาบเนียยากับจิงไอจิงตึกบัดกับจิงเป็นตรีกรรมกับช่องกัดกุมกีโปรแกรมกับบันกันเตียวยากับโยกับกอดจังกีบริวกุดนอกกับชาติสุกเหมือนเสียมฮามาดันวิกิงจายาวกีpulit kin haban pentik nabat dan kinu ki jingpen kulmar hakeleng ki Jakarta Tepwood ong Superintendent of Police Ritu Raj Ravi. Laraki ya ka Rongali Bihu ha Meghalaya ka balong ka jingle niam ka Bokongsan jong ka jela Assam. Bad ke jinglong jingman ha ke jela kadang biang ong unong lam ketien ke seng NPP uba HM Shangkliang. Te paralok atungil poi syaka bukut jong ketuk kubor jengi mentah ke janmet hadu bengen dia syambiang bat pila syai kesngi kublai pi baro.